Oh, te khat Mylliem ka leh ba kai. Kane ka dei ka madan Mylliem. Don harud surok. Ka lynti ban leit Sohra. Oh. Ka lynti ban leit Sohra, ka lynti ban leit Umtngar. Shatei shaneng ban leit Umtngar, ban leit Sohra, shaneng ban kiew Shillong. Oh, khriat bha. Kine player jong ngi, kiba na Laitlyngkot, kine kiwei te ngam tip re ki dei na eng. Te ba ngin ïa peit bha ki player de mo. Te don bok ba kin jop mo, tang lait. Jop ba sha shu na. Ïoh sha eh. Pak jop shu dam. Nga ngin ïoh sha ma. Ngin ïoh coffee, ïoh bam chow. Although ba leit thong heh. Kano, 3000 shiliang dei. 3000. 3000. Ini dei player substitute, ini mo substitute ni. Ini dei player. Ini dei substitute. Ini dei player substitute. Te kano. Mar ba la khriat pat shane te kano ngi hap phong helmet. Bynit ban lai. Ïa hap ki score sa madan. Tang pika, pika no, pika no. Ha. Dia sa Mylliem te. Ai yam. Te kano official dei wan shane, dei phong sait, dei rak tok pia. Dei ïa phong ki gloves ki ruh kti. Ni ni. Peit, ne, ma khriat than. Nga te ngam don ïa ra. Kumne hi. Namar ba ngam ber nong ñiah, ne te nong ñiah, hap riam sait hi. Ha, shong shidien kam sait hi, tang ba ki kti dei ki dei thah. Oh, aku ta ka nam chi? Ñiew. Ñiew, ñiew steng. Ta tu nam ta ni dang dang. Okay, football. Oh, jing thah. Coffee, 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 coffee. Coffee sini am ni di. Oh, sini am ni. Hey. Hey, tu bro ma. Oh, tu bro li, coffee ni li. Oh, tu bro li. Itu tang ni ma. Hey. Ah, ni la. Itu tang ni ma ba la coffee ba khriat eh. Ai, coffee. Hai. Jingkrit ni. War ba ngim ju dih khui, ngim ju dih duma, na ta ka kwah da coffee. Duma coffee ngim ora ni da. Ai. Ni la. Ai, ai, me ta bye bye khatam. Oh, wah.